Kini All India Radio Shillong ka kubor ban pulir ibadah hun ramde kimat bakong sanjong ka kubor menta ka stem kathan chate lamingi ka dan bhai ka lat ban kantiu ki kam jungo kai perthei ong Vice President ka Riu M Venkaya Naidu kan ma buram ka jelai ka lengkhu sngiya ba prapo melung susu tham hinin ka sngi bat ka jingkala ka rep karyang ka wan ra jing mentoy ki nongrem ka sengi ka nongrem jong ka benta ba thama jong ka rep karyang hakari ong menteri ka rep karyang kari Narendra Singh Tomar ki kubor bertanya Vice President ka Riu M Venkaya Naidu la ong bakathan chate lamingi ka dan bhai ka lat ban kantiu ki kam jungo kai perthei mat ula banjur ru bakan kam ban kampen bha shushu ik jingpen yeso da kiling soin sha kan ikathan ki kam jungo kai perthei ling ba ka jingpen internet bat penne pensa ik mariang bat ka jingpen inam ya clarity jong kathan kalong ka we ni kilat ka ban nang kantiu ya ka roi ka par la dala ban pendan kam hok ya ka jingriu spa ha kalyang ka kam jungo kai Vice President ula penpau ya kani ba pelat ya ka kwat ka ba kerteng o Mizoram ka ba tho daulat ka jela Mizoram UPS Sri Dharan Pillai lakan ma buram ya ka lingku sngi ya ba prapo jong umelung susu tham hinden ka sngi menteri rang ba ka jela Konrad ki sangmaling ba ka Twitter ulap kan ma buram ya umelung susu tham ha ka lingku sngi yap jong u ha ka ba ulo ong bala pen mat penne pensa e ka nam bat ki kam jong uni uriu kraw hadu menta ling ba ka puli puthi ulo ong ro ba ki jing tho jong u ki pen paw ka jing ru spa ka riti dustur jong ukhasi State Mission Director ka NHM Ram Kumar ringkat ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka kong Isawanda lalu hanin ka sngi kila sami ki dak jong ka jing ai ngobha kum ka jing ai jingero ye kinong shnong ka shnong thinrot ha ka Reproductive and Child Health Outreach Camp ka bala penlong da ka office jong ka District Medical and Health Officer East Khasi Hills District ha shnong thinrot la ai buram ki kinong shnong katay ka shnong halor ka jing tista bat kit khia jong ki ka bay day bat ka jing lej ai injeng ai dawai bat ka jing pha pet ya ka kot ka khia ba man la ka por ban penne pensa e clarity bat ka rukom imten rai jong ki breu ki besong basa ka than umden ribhoi district ka nongtlo eri farmer association hinen kisngi kala penlong ye ka tamasa ri kunai la tenrai ha ka sin ka ba ar ya ka bala penlong ha ka shnong umden unong mikmat ka than uba meral bonds im ubalong kumukong san ha katay katamasa ha kajing ajing krenjong ula ong bat ula ajing ero ikajing shimkya bat treshitam jong kinong yalam jong kanong tulo eri farmers association kibala shim niya katay kasin jam kabakong san ban penne pensa bat kentil buram nila lariti bat karukom imten rajong kibreu kibasyong basa ha katay kathan ha Meghalaya ki don sapu prangot ki bayo thamai ka jingpang COVID-19 hinin kasngi ka bala pendunai ka jingdon ki briu ki bedang stom shaka sanspa prapun ringun kat bashi spa sapu prangot pat kilakon no nakani ka jingpang ka Directorate of Health Services kala pentep bahadu menta baro ki bala kon na ka COVID-19 ha Meghalaya ki long khat 8000 spa new pongun pat ki bala klat pat ki long shispa lai phulai ngun baro ki bala shakta ka jingpang COVID-19 ha ka jilla ki long khat 1000 shispa prap kundai ngun hadu menta ki dan hadu arpu arteli ki jaka ki bala pengat kum ki containment zone ha ka leng ka jilla pat ka jingdan ki bala klat ha ka jilla ka long iwei na ka shispa hadu menta ki ladan hadu arlak new pusan jar khandai spa lai pusang ngot ki bala pha pet binya bat nang kini la ba arlak ndul pu 8000 new spa sau pusan ngot ki bamdan ya ka jingpang COVID-19 kani ka khubor ka wanchipi na ka All India Radio Shillong Laitali kijing blian bangi baro ngi dei ban bot perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong deng mas ne jing dakmat bat khmut penjinga iwei na iwei pan habai don lang hajo sait bhai kikti bat bata bhai ka khmat bat le e kita bonsin 2 minit relang bani le persya ya kijing pang COVID-19 ngin peteng biang ik kubor ha kani ka stem
Menteri Ketenat Karep Karyang ke Sorkar Pedeng Narendra Singh Tomar ula ong bak ki jingkelah Karep Karyang ke Bawanra jingmentoi ki nongrem kan seng ya ke nongrem beskem jong ke benta ke bathama jong Karep Karyang hakari bat kan penlong ro ki nongrem hakari ki balat lut bat ki balapen kop bor hakashiti jong utomar sya ki nongrem ula ong ba ke hakajing ya chakmat rengkat ke jing ong sap ke sat sap ke vishwas ke Sorkar hapo ke jingelam Narendra Modi kala persyang ban ai ke jing syakri klem dadan kanu ke jing penya pher ula ong ro bakini kin rius nem baladeb kilalong kisaki yakani Chairman ke Meghalaya State Planning Board ubalong ru MLA bat MDC ke Nongkrem constituency uba lambor Malngyang henin kesngi ula play ke yung dorbar ke Latkor dorbar Pelun Halatkor Shillong haba ajing kren ha kate ke jingelang uba lambor ula penpaw ke jing sngu kemen halor ke jing pendep ya kate ke yung dorbar bat ula pentep ru bala mangsa saupusan lak tingka nak benta ke jing penhe ke yung dorbar kaban kentop ya ke jing snai ke counseling center bat ya ki dukan ki bala ban yarap ban penmi pisai ke snong kenang bakan long ke jing mentoy nak benta ke roi ke par jong ke snong hi utai unong mi kemar ula pentep ru halor ke jing pelat ki skim beper kum ke jing snai ki skul ki skim sam umbam umdi ki jing penyeng ki street light bat kiwe ki ban ajing mentoy nak benta ke bha kamiat jong ki samla ki kenthe bat ke snong ka thau hi barok kawai Katanat Cybercrime Wing kala syum ikisin jam beper bante lakam ikikam bean leng bagi kor komputer kumju ikitu ki balong online. Unodal officer Katanat Cybercrime Wing Vivekanand Singh Rathore CID branch ula ong baki babunjat ki kam bean leng bagi komputer kum ka jingpa iki email thong man pengop iki weipan ki kam bean bayade bat ki lottery ki kam thok leng bagi online kam thok hakalyang pisa bat ki jaka kenshow bat kiwe ki kam bean leng baka internet kum shi benta ban khanglat iki bakum kite ki jat kam katanat kala thaw ki babon ki jat ki rukam trekam ki ban pnyai piteng na kapor sha kapor bat halor kani katanat kay trelang bat ka cyber crime wing Meghalaya police bat ka Meghalaya CID ban pen saprang ki jingtep badan kam leng baka social media cell hakiktian beper leng baki video poster bat ki dur haringkat ki jing patai Uratur ula ongru ba wat laki kambean ling bagi kor komputer kim da buon than hapo ka jilla hakawe kalyang ula kerpat ikinong snong ban pentep bat wan shakmat la dagi yakandu yakino ki jingja da ka babendrap paminta kaladan ke National Cybercrime Portal hakaba ki brio ki laban ujor online hakaba yadai bat kanu ka jingja Kipulet ka Border Security Force ringkat ka jingit reilang bat kipulet ka Meghalaya men hakasngi palay kilayok kemya uway ubre ubalatip kerteng kum Anwar Islam nakasnong Jordanga man kachar Assam ringkat kilay hajar saus pak khandai tali ki dawai kuli yaba ki besongdor khatnyu lak sanpo hajar tingka layok ban kemya utai ubre hakapor ba udang tumu ban let sikitan khapot ban penpoi kitiki mar ki bre sa Bangladesh hapo jong news nem kipulet BSF ke jela ke layo kurup palat khatsan hajar tli ki dawai kuli yaba ki besong dor hadu nyu pu arlak tingka kajing thap buat nak benta ka election panchayat bat municipal ha jela Arunachal Pradesh kan long ha ka arpo atrik menta ubnai bat baro kajing penkre nak benta ki tegi election kilalong ki balabet lapiang Deputy Secretary ke State Election Commission uhabung Lampung ula pentip baan sa pendankam deki kor EVM ha Itanagar Municipal Corporation bat ha Pasighat Municipal Council kat bah haki panchayat an sa pendankam deki ballot paper. Ulampung ula pentip ru ba ka election panchayat an penlong hakit jingtep vote haki sispa sa puai teli ki zila parishad constituency nakabenta ki 1000 news pa atli ki syuki sya ka gram panchayat. Menteri Rangba ka Manipur N. Biren Singh hinin kesngi ula pelat ya karampisa kumba lai pun kendai kelur tingka syaki 1000 sans pa arpungut kinong yok mentoy lengba ka Manipur State Cooperative Bank Limited. Kani kalong ka credit linkage program ka basaw ka balapan yad da kani ka bank. Haba ajing kren ha katay ka jingelang UN Biren Singh ula ong baka jing ay katay ka ram kalong shibenta jong ka Atman Nirbhar Bharat Abhiyan kabatmu ban pinlong ikibriw ki balaban kirshan yala di kalyang kayo kakot hapadeng jong ka klam COVID-19. Using ula penrap ru baka sorkar kala banyarap ikispangun kibriw ki batray shitam da ka baay ka rampisa lang baka miyanggi numit baka hill leaders di. Pada syaban penkot ya kakubor sa sisin kimat bakongsan. Katahan siya tayo lamingi kadon bahay kilat ban kantiyo ki kamjong akay pertay ang Vice President Kariu M. Venkaya Naidu.
Kan ma buram ka jelai ka lingku sngi ya baprapau umelung susu tham henen kesngi bat ka jingkela ka rep karyang ka wawanra jing mentoi ki nong rep kan sengi ka nong rem jong ka benta bathamai jong ka rep karyang hakari ong umentri katnat ka rep karyang kari u Narendra Singh Tomar. Bat ka to mila poish ka bukut jong ka kubor ka bawan chipi na ka All India Radio. Shillong.